Hadian baka jing mi ki kendrum kendram hapok katana jong ka MEECL bat ka jing saram kan katana boarding tiki pau klur ka bapin kiwin ya barok kinong shong ka jela haka shipau terik mentau benai jeleo araja rapaway habaya krench kila patai kubor uba MG Bruce urang ba shnong ka laim kra ulaong beki pait ba nong shong ka jela ki siu man u benai ki belan balada kim siu kila shaon Kadbai ki karkhana ki badan ki thain ri bhoi basaram ki paula ki belat ki klem sio Henry kim shaot namar ki don ka jing so tho jing mod bat ki nong penyai ka tanal boarding Henry kani ka di tang ka jing bam sap hapo kani ka tanal MEECL ka bajur na ka takadaw ka basaram ki pauklur Bula ongru ba le se ka jing bun ki nong tre ki haban siu tulap e kaniru kawan rai ka jing e Siu le kim siu por shaot ndrei pin page ba kani ka jing shaot pat kedai ba don pat ki ba community industrial area stisha boy kim ot but ki badi ben siu di ki pholak di ki krur ki laj no ti tamut kadon ka jing so thu lang bagi bateri yang tu tamut kani kadai ka corruption ki leakage of revenue kadon because of corruption ti ka MCB mdei kini MCL kamdei tang sipang kata kadai sipang ki staff maybe ki staff kila buntan hiap siu ka tulop kataru kadai ka bajur te borok khat kini ki eleksi board pin i kila corporatize means kala along government company ndrei kani ke government company ru pi ba ka sudu tu kumnu kan su shania bai haka sarkar namta ka nu ka budgetary support ka perkhat ban penmi na ladi ban long self sustaining tigani ka jing mut jong ki ban privatize kani kamdan ka question ni ban nai privatize ne hap privatize ka jing privatization hap le mdan ka wi kala ndrei ban privatize kumnu ka kamlong important nomor privatization kadai ban benefit ikibri bodon shani mundai bikibri kin wan nabar kin benefit kin wan lam di kinong trai ban sabar ka benefit jong kani kadi bendon ikibri shani marlada ka kiu ka MCB due to jong ka MCL the privatization kan sa kiu shu ka jing thungkam jong kiru kan khambun rei menta la dingi pej kumni la dingi ong nai privatize ti lada ka khlem ti ka dei ka jak ka ban tajur ka rijung ti privatization kalong necessary kamdon ka wei kala buat kumu ong mentan kumno ban privatize kata ka bahap perkat long ka sarkar long fisutu inunu sarkar kidan political consideration lada ki hap ngap dut sabro kilia ti ka political consideration but ka economic consideration teng kamdai ka ju ti hangni ka political consideration yung ki kadai ban sange no ya ka privatization ti kumu ong mentan ka jing sange no ya privatization kan penpoi ka jing ma nomor kala ban garanti ka Meglio government ka garanti jong Meglio government ru andai garanti ka Meglio government garan pistana it will be based on loan kani kan increase su ya ka burden jong ka sarkar ndai tang hakulun garanti segi interest payment segi wiwe but ngingim dei ban ailat ya kinu ki ba penyak ka sarkar kinpej kum gini ki MTC lani kinu ki ba dei jo ki government company bakin sukjet pe nang sarkar maka dika bisa pa ba amdai ka pisa jong long ka technically long ngi mla ban ong technically ngi bun ki ki la le bun ki scheme long ngi mla ban chu ong bai bakala feel ndai ndrei definitely kam kala don ka mismanagement na bun ki le kala don bun ki mismanagement bat ngi dei ban ailat ki rekom perkhat ki bathma ngimdei ban perkhat bai ba kumba kaya mensyua ka di benya biang mentah mensyua ngile kumta kan continue ti ka jing continue borok sikatai kini borok khoi kala pen poi saka jing dap ram jing dap ram bat ka jing feel kani kan continue kumnu ka sarkar kala mensu continue bon support kumni gi organization